ïa phi baroh sa shisien pat. Namar ïa kaei kaei baroh kaba nga kren mynne hapoh Stan Jaïaw, ym don mano mano ba nud ban ring video ei ei ne. Ngan ong ïa phi, kam dei ka jinglah jong nga, ka dei ka jinglah jong U Blei U Kpa jong nga uba ha bneng. Dei na kata ka daw nga sa kylli naduh nang sdang ban pynlong ïa ka jingduwai na ka bynta kato ka jingïalang kaba mynne ka meeting. Nga ong phi pdiang ne em ïa nga da ka jingsngewbha? Ki ong ngi pdiang. Nga ong biang phi pdiang ne em ïa nga da ka jingsngewbha? Ngi ong ngi pdiang. Te hynrei ha por ki la buh ïa nga ha shuwa, ha shuwa ba nga ngan ban kren ïa kito ki ba rwai ba ki sa ai kren kut ïa nga. Hynrei kim ai ïa nga. Kim ai ïa nga. Ki phah rwai shuwa kito ki nongrwai, kito ki nongrwai ki la ïoh rwai la lai sien, saw sien, san sien. Ha, ngam tip shuh katno sien. Hynrei nga ïoh tang ar sien, ki la ïathew ïa jingkren jong nga. Te kawei kaba nga ngan ong ïa phi ba wat kito ki media kiba nga kren naduh mynshuwa, hynrei ki block ïa kito ki media ba nga kren. Haba nga kylli mynne, jar kiba ïohi ïa kato kaba nga kren mynne, nga ong ïa phi, mano ba lah ban, mano ba nud ban ïatainia, lane mano ba nud ban ïaleh bad kane. Ki ïa tieng lut baroh, ki ïa sngap jar. Ym don mano mano ba nud ban ring video. Phi ong pat dei Bah Deng Bah Chris Lamler. Ha? Nga mih kum briew ba shai, haba pa ba shai. Lada phi ïa nud te pynkhreh beit ka madan. Phadar, pastor bad ki seng bhalang baroh khoit, lane District Council, MLA, MDC, pynkhreh madan, ngin ïatainia. Pynkhreh madan. Pynkhreh. Nga ready na ka bynta U Blei U Kpa jong nga uba ha bneng. Balei phi pynjot ïa u barit? Balei ba phi pynjot ïa u baduk, u bajynjar? Balei ba phi pynjot ïa u barit? Nga ong ïa phi, balei? Pynkhreh ha madan. Pynkhreh ka madan. Lada phi dei ki briew ba shisha, pynkhreh ka madan. Pynkhreh ka madan. Pynkhreh ka madan. Pynkhreh ka madan, ngin ïatainia. Haba pa ba shai. Lada phi long fit ban trei ka kam, lada phim long fit ban trei ïa ka kam, ban long nang synshar, wat ju sla tang na rmiang shyntur. Phi kular phi ong ban kyndang them motor, phi kular ban ong pynbeit ïa u pud u sam. 2023 phin rem lut baroh. Ngan ong ïa phi, U Blei U Kpa jong nga uba ha bneng u la dep ong ïa nga, wat wan hikai skul. Wat wan hikai skul. Wat wan hikai skul. Ngam dei u bieit kumba phi ong ïa nga u bieit. Wat wan hikai skul ïa nga. Lada ngan buh jingkylli, mano mano ba nud, mano mano ba nud, ngan pyni ïa phi. Mynne nga la pyni ha Stan Jaïaw ruh phim ïa ngeit. Mano mano ba nud ban ïalehkai bad Bah Deng Dohtdong ha khmat jong kane, Bah Deng Dohtdong u long ba kloi. Da dei jutang barim ne jutang bathymmai, u Bah Deng Dohtdong u long ba kloi. Mano mano ba nud ban ïatainia bad u Bah Deng Dohtdong ha khmat jong kane, sa khot ïa ki judge napoh High Court ne Supreme Court. U Bah Deng Dohtdong u long ba kloi. Wat pynjot ïa ki mynsiem ba lui lui, ïa ki barit baria. Bad wat wan pharia ïa ka jaitbynriew jong nga. Ka jaitbynriew jong nga, u ong U Blei U Kpa jong nga. Lada phim nud, lada phim nud, phin ïap lut baroh. Phi ki nongïalam, khun ka nongthok ka nongshukor ïa ka jaitbynriew jong nga, ong U Trai U Blei jong nga, U Kpa jong nga uba ha bneng. Wat wan thok ïa nga. Wat wan thok ïa nga. Ngan ong ïa phi, phi thok ïa ki barit baria. Kan myntoi aïu phi thok ïa ki barit baria? Balei phi leh beiñ ïa u baduk? Balei phi leh beiñ ïa u raitong? Balei phi leh beiñ ïa ki riew kynthei? Ïathuh ïa nga. Balei ba phi leit ban pynthut ïa ka kam jong ki arngut? Balei ba leit khura ïa ka ïing ka sem jong ki arngut? Balei ba phi leit mushlia ïa ka kam u tnga jong ka kynthei? Don't touch me. I want to touch you. Don't touch me. Listen to me. Father and pastor, listen to me. I want to show you. Don't touch me. I want to touch you. Don't touch me. I want to touch you. Wat ju ong ïa nga u bieit. Ngan ong ïa phi, lada phi nud pynkhreh ka madan, pynkhreh ka madan ban ïatai nia, wat wan pharia ïa ka bri u Hynñiewtrep. I am a Hynñiewtrep. I am not Khasi. I am not a Khasi. I am not a Khasi. I am a Hynñiewtrep. I am a Hynñiewtrep. I am a Hynñiewtrep. Wat thok ïa nga. Wat thok ïa nga. Wat wan thok ïa nga. Wat wan challenge ïa nga. Ngan ong ïa phi, U Blei U Kpa jong nga uba ha bneng, ngan hikai skul ïa phi. Balei ha ka por jong U Trai Jisu Khrist, ki Pharisi, ki Sadusi, ki lyngdoh niam, phi dei hi ma phi ban pharia ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ki paidbynriew kiba U Blei Trai Kynrad hi u da ïeit eh ïa ki, namar ki dei kiba lui lui. Dei ma phi khun ka nongthok, khun ka nongshukor. Wat wan thok ïa nga, pynkhreh ka madan, ngan ïatai nia bad phi. Lada phi nud. Lada phi nud. Lada phi nud, pynkhreh ka madan. Ngan buh kawei pa kawei ka jingkylli ha khmat jong paidbah ba bun balang. Wat wan thok ïa ka jaitbynriew jong ngi. Khun ka arsap. Dei na kata ka daw ngan ong ïa phi, ïa ki paid jong ka Bri Hynñiewtrep, ngan phai sha ka Niam Khasi Tynrai. Lada kiba long Niam Khasi Tynrai ki pdiang ïa nga da jingsngewbha, ngan leit sha ka Niam Khasi Tynrai, ngan pynkhraw ïa ka. Ngan pynkhraw ïa ka jutang jong u bahalor tam. Namar dei ma nga ba wan arsien, ngan ong ïa phi, phi la pynkthang ïa U Blei U Kpa jong nga 40 snem Israel. Nga dei u Badeng Dohtdong, 1981, ka snem ba kha ïa nga, bad 23 tarik u July, ka snem kha jong nga. Ngam thok ngam shukor. Wat pyntieng ïa nga. Ngan ong jar wat pyntieng ïa nga. Nga la dep ïap naduh u snem 1996. Phi kiba tip aiñ, phi kiba hikai aiñ hangne ha jylla Meghalaya, bishar bha. Bishar bha. Ngan ong ïa phi, lada phim kohnguh, tang kawei ka PIL hapoh Supreme Court, da kynmaw bha. Ngan ong ïa phi. Ngan ong ïa phi baroh, ngam dei u khawpud ha khmat jong U Blei U Kpa jong nga uba ha bneng. Da nga ïap ngam ju lei lei, ngam ju lei lei. Wat thok ïa u para briew. Wat wan shukor ïa ka jaitbynriew jong ngi. Lada phi shukor ïa ka Bri u Hynñiewtrep, kynmaw don ma nga hangne, don ma nga hangne, don ma nga hangne ha khmat jong U Blei U Kpa jong nga uba ha bneng. Da sngewthuh bha. Ngan ong ïa phi, da nga kren ba pa ba shai ruh phi ïa khliap noh. Wat thok ïa nga, mynne nga la dep kylli, saw sien nga la kylli. Mano ba nud ban ïatai nia ha khmat jong kane? Mano ba nud ban ïakren ha khmat jong kane? Wat thok ïa ka Bri jong u Hynñiewtrep. Wat thok ïa ka Bri jong u Hynñiewtrep. Ngi, we are not Khasi. I am not a Khasi. I am a Hynñiewtrep. I am a Hynñiewtrep. I am a Hynñiewtrep. Don't touch me. I want to touch you. Khasi is no meaning. Khasi is no meaning in English grammar. Hynñiewtrep is the meaning. Hynñiewtrep, the meaning thing. Hynñiewtrep meaning is sevenhood. Sngewthuh. Nga ruh nga sngewthuh. Kumba phi ruh phi sngewthuh. Kumba phi phi bieit, nga ruh nga bieit. Kumba phi phi stad, nga ruh nga stad. Kumba phi phi hikai skul ïa nga, nga ngan hikai kylla ïa phi. Wat ju wan hikai skul ha ka Bri jong u Hynñiewtrep. Sala, khun ka thok ka shukor, khun ka arsap, sala. Ngan ong ïa phi ha khmat jong U Blei U Kpa jong nga uba ha bneng. Mano mano ba nud ban ïatai nia ha markhmat bor ba deng Dohtdong, pynkhreh ka madan. Pynkhreh ka madan. Lada phi dei u briew ba shisha ha khmat jong ka aiñ uba halor tam. Lada phim dei u briew ba shisha, shong sha kyndong, wat wan pynbieit, wat wan shukor ïa ka bri jong u Hynñiewtrep. Wat wan pynpharia ïa ka bri jong u Hynñiewtrep. Ngan ong ïa phi, 40 snem phi la pynkthang ïa nga Israel. Nga don hangne, nga don hangne, nga don hangne. I will be to look at you. I will be to see you again. Don't touch me. I want to touch my people. Don't interfere me. Don't interfere me.